Jiwai nomor Laispak Sapuar. Laispak Sapuar. Sngi ngidap taga jinggumen namarba Father Nicholas irake ka jingdap kindai snem jong ka jingantang lindo kade kertas tarik Januari hajar katsan la shapin gandang ia lindo ha dan parish ha numpo part mindaga Sngi ladap kindai snem nginduai kat kwaina vinda jongi ba ka jinglong lindo jongi kalong ka basizo naga vinda ka burong jongo trai kan pinpriang ia ka hima jongo Palei kam dame kadba itre hangne hamadara compassion parish Mawkhlam ba ka jingtre jongi kalong ka basizo ba ia ka jimpe jongi ka school ba kunjuru ia ka jimpe ka parish kunjuru ia ka jingyarap ia ka retreat center ba utrai una kindiu buram ia daga sap kapong jung min siam Bakhuid ban long unong yala uba tibit ban kring bon ki min siam sha jisu kumjuru ban kring ya ba do ki min siam jongi briu sha jisu lamba ga jare tom jongi nginang duai na ga benda ki mi ki pa ga jing jatai pam chukut min siam jong ki mi ki pa jongi kumjuru ki himen ki para baro pakinang yo ya ka jing koi jing khia met pat min siam tonginang duai na ga benda kajing tumu jongi hakane yu krish Bakhuid haka katanguk pa badokon badaman sem Bakhuid amen kajing e jong trai jing yu Jesus Christ bad kajing e jong oblay lambad kajing salong jong men sem Bakhuid kinon rengkat bad pi baro rengkat bad pi ko bless bone para jobi nagbanta ki kitin lam prang ki ba phi lai khamtame phi kajing kular ka chung phi banduwai nagbanta chunga ban krishan nagbanta chunga khamtame ka ministry ka ba nga bawble wala pan khamti nga ban sim na ban le ko hanmen ko para ha kane kasngi habang iwan akmat kaduan kudupat sa chisin token ngin priang yaladi pangilong kinong pop Bangiong hakmat ublay bangilang sisa kibriu ki batalot kibriu ki baduna ngilalandet yame lalandet yagi jung hikai ki jung me ngilalandet yagi hikum ki jung me
lengba kijing mod kijing perkhat kijungi lengba ki kitin ki bangi kran lengba ki kam ki bangi le ban ngitip ko hanmen ko para haba ngiwan ban terwa ya kane kamas ke Bakhuid khamtame ya kijing terwa kijing duai kijungi rengkat bat ki pop kisang utrai shamla ban pediang hok yaki teha kane ka Sngi habang ngiwan ban terwa ya kane kamas ke Bakhuid to ken ko hanmen ko para ngin pen Khuid ngin pen subai ladi da ka ba ngi dem ngwan ka khle kijungi khamat utrai nginong how try ko try to ma bagi pop jungi to sai Khuid ya gina kijing dona kijungi khnang ba manga ma phi we pai we ki bawan simbanta ha kane kamas ke Bakhuid ngilong kita ki breu ki babet banterwa ya kene kijing trua te kumta da kijing sngoret da kijing snow diau kijing lagi jong ki pop kham ta me kijing kloi jingi ban kala ki bamot ngin phai su da kijing duai kijing nga phla hau blei badan bor baro raja phi ko hanmen ko para bang lalai pop shibun da kijing perkhat da kitin da ki kam da kijing leklet da kijing le palat junga da kijing le palat junga da kijing le palat bakrau junga namar kata agarpat ya kamaria Bakhuid kabai sa gathei soti ya kengel batkir Khuid badya pi ko hanmen ko para banduai nak banta junga how try ublei jungi ublei badan bor baro unis ne yangi madalama piki pop jungi unyalam yangi sha kajing bom jukut amen. Try to listen, go try to listen, go try to listen, go try to listen, go praise to listen, go praise to listen, go praise to listen. Praise to His name, oh try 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 to His name. Nations wrong, but heaven knows Jesus. Even real barrow, duai hakane kamas ke Bakhuid ngi duai kerpang nagabanta kijing temu baper jungi nagabanta I Martin Jason kurba barake ke Sngi kha gejungi kumjur ngi duai nagabanta I Juban Cliff Kharkongor badan hapreng ke jumpang ke jung sitam isya sumar mata hospital ngi duai boblei trakan rat unai kijing koi ke jungkhia ngi duai nagabanta Joel Warshong kamtame kamasem jong kajing jathai kajing utrayon ai kajing thai bom jukut ha ka hima beneng giduai na banta email di marbanyang bama I inyo khono giduai na banta ka ing ka sam kajing
berkum juru hakane ke Sngi hakane ke mas ke Bakhuid ngaduai kerpang nak banta ke man simbal klano jung imei pa ki henman ki junga laingut berkum juru nak banta IS Bishop Dominic Jala ai botrai kendrat nai ki Bakhuid ke jung juthai bom jukut ngaduai ro nak banta ekonom junga Melansius Tado ba syapan kentang rengkat ban nga hakane ke Sngi ban ngi duwan raro khamar utrai na ke banta ge jing thumu ba pher jungi kham tame ge jing thumu jong kartir sentar ge jing thumu jong ka parish ke jungi kham tame na ke banta ki program ki bansawan hakine ke Sngi bat ki benai Koblei badan bor baro ba em junom uba penya ya ki e baro habneng bad ha ke kendau tos ngap isne ya ke jingker pan jong ki pai jong me bato ai ke jing suk jong me ha ki Sngi jungi dau trai jungi Jesu Christ kon jong me ube mat basan sha reng kat bad me ha ke jing long ka wei jong men sim Bakhuid ublei junam la junam amen Kajing puli naga kitab kong Samuel kalenong khat pra kat khon riu du khandai mat kalenong khat khandai kat khot iwe du nyau ha kitu kisngi kat ba kidang wan phai min ba udebet ulawan phai na ki bapen yap yo Philistia ki ken thei kilayami na kishnong Israel baro da karwai bat kashat ban leitan yo usim sol da kiksing shakuriau da kijing rwai jingkmen bat da kijing put jintem kita kikin thei kilayar wai kawai hakawai pat kadba ki yalek kemen usol ula penyap da ki hajar bat udabet pat da ki phau hajar hangta usol ula bitar ting pat kani kejing kan hoi kala pendiau ya u kumta ula ong kila aina mi udabet da ki phau hajar yang apat de kila ainam tang da ki hajar saka pat ba undang yo laj satang kejing long sim haduk kata ke Sngi usol ula pej shan ya udebet te usol ula ong hau Jonathan ukun jong u bat ha ki shakri jong u baro bakidai ban penyap ya udebet Henry u Jonathan ukun jong usol ula e shibun ya udebet te u Jonathan ula ya tho hau udebet usol ukpa jonga uthap ban penyap ya phi namar kata tu dahu siar ya lade men step to sa ha jaka bare badburi yalade ngapat ngan mi shabar pat ngan yang hajan ukpa jonga halengkha ha ka baphidan pat ngan yakran bad ukpa jonga shapang jongphi pat lada ngatip ai ngan saya thu yapi te u Jonathan ulakran bha shapang udabet ha usol ukpa jong u pat ula ong ha u to usim un omle pop persha ya ushakri jong u udabet namar shem le boman ai persha ya phi pat namar ba ki kam jong u kilalong ka jing le bha ya phi naba ula khendo yala ka jing pat ula penyap ya uto Philistia pat utrai ula ai ka jing job ka bakraw na ka benta ki Israel baro phi hi phila yo I ya kata pat phila shat kemen te balai ken phin le pop persha ya kasnam baloi da ka ba penyap ya udebet klem daw usol ula shashkor ya kajingkran u Jonathan pat usol ula smai kumba utrai u en ompen yap ya u te u Jonathan ula khod ya u debet pat u Jonathan ula ya tho ha u ya kine ki e baro bat u Jonathan ula ya lam ya u debet sha usol bat u debet ula shakri ya u kum menshua kaktin jong utrai Semua yau ble. Gambar sau news pak safwa. News pak safwa.
ban kaktin jong ka jingim bom tuku. Utrai dan ringkat bad pi ka jing pule na ka gospel Bakhuid kat kum o Marcos ka Puram ame hakata kapor u Jisu ulakan ria no lem bad kisenran shaduriau bad upai ba belin na Galilea ulabodia u kumjuru na Judea bad na Jerusalem na Idumea bad na Shiliang ko Jordan bad na kitain Tirus bad Sidon upai ba belin habaw yos ngeu ya kata baro kabaw lale ulawan syau bad ulong halagisenran bakin penkre lepa kawai kaling kabaret na kabanta jeng u na kadaw jong uta upai ba yo ki yatanyat yo namar ulala penkot ya bungud hadu ba kito baro ki badan ke jingpang ki yatur syau ba kin yokta yu bad kat haba ki mensim bom khot ki la yu yu ki la khlon kram hakmat jung u bad ki la kerkat melong u khonu blei upat ulabidong teng e yaki ba kin om pen pau ya u ka gospel try Tiara ya beko Chris. Kohimen ko para bayir how try Jesus Christ ngilayas ngo iyaka shapanga jimbishni jongu Saul yawu David arngud kiba pensle ublay ula pensle yawu Saul ublehi ula pensle yawu David padminda ngiyo yi haba u David ula stang baniyo ya kanam kaburam u Saul shimla ban hun satya ha kamensiam ula snutut mensiam but ula perkatsniu persya yawu David lese ladangi pet ya kanege jinglong ngila ban yoyi hangiru yakum kene ke jinlo ngila ban yo i ki himmen ki para ki yashun para maki ngila ban yo i ki kimi ki pa bad ki lok shilo kim don jinga deshu ne ki ya bishni para maki ngila ban yo i ya ki nongya trelang ki batre ha ki jakaba per haba iwe idang yo ya kaburom iwe pat i bishni i perkas niu ya itai pat ngilaban yo ya kanege jinglong ha ke jingim jongi ki rinium ngilaban yo ya kanege jinglong ha ke jingim jongi himmen ki para ha ke jingim jongi para Kristen para Katolik kiba bishni kiba betal kiba aptap ban pinjaburong ban pinsniu lada kiyo i bakadon ga jimma yaki bonsin ngi ki Kristen lese ngi ay nuk sabasni yakiwe kumbale yakine armut ke bala pensle jongu bale usol shimla satya ban pidiyang yawu David namarba u David ulale yakamon jongu bale u David shimla le eye persha yawu sol pinban u David ula yarap yawu hakapor usol don lachu ula snokot lad baru ke sipai haka rijongu kila ting ya uni nongya uni nong Philistia namarba ula long uba klein bor but de haka takapor u David ula wan yarap haka jakaban snongu ya ubale haka jakaban ay kuble yawu uni u David u Saul ula perkat mintate kibrio baro ki bud yawu kibrio baro ki id yawu ladanga sha yawu
dun mano ban iit yanga. Kawe ka benda kapapelong iyawu sol ban bishniru utiing iyo unsa do yaki brio baro kinom ishu yawu. Tendeng haki inga sem jongiro bale ka mi bun ki jinghuri hura de na marka ne ka daw. Ngitiing ban duno iya ka jingyaro ne ki bayid ba toin jongi. Bun sin ngidon ka jingtiing ban du burom. Bun sin balai upa udom ia katengah namar ba uting lese ka katengah kan karlut ia ka burom jangki ingkase. Kumjuru utengah uting ia katengah. Lese kikun kiting ru ialah ki himen ki para. Baru mangi ngidon ka jingkwa ban yakini burom. Ka jingya kini burom ka bun sin kaya lam yangi siya ka jingjot siya ka jing sosi ya ka jingkwa jongi bansyong haki kerdan kamhe kapelong yangi risniu pinban ya ki briu baba ki kelalong ki basiniu kadon daw ayu ya usol ban perkat ban peniap yawu namar shisin ubammen urung hapo jogi shisin ya ka mensiam bamkuit kastang ban trekam ngimla ban yo isu ya ki himen ne ki para pinban ngi yo i yaki kum ki nongshun ngi yosno shapangi kana ki kran shapangi jingjia himen la penia ya upara lese upa upenia ya ki kun lese ka kemi kala ino ya kikun namar shisin ubammen ustang ban senshar ya ka donut ka mensiam nginum skautushu ya ka jingi dublay nginum buromshu ya ublay pinban ngistang ban kongu ya ubam kuid tinakata ka daw ko himmen ko para habang ipit ha ka gospel min tagas ngi yusno habaw jisu ula don rengkat bat ki brio kila wan ialam shawu bun ki brio bat ki brio ba shong bam kui kila perta ya ka jingshisha hakamadu jisu ba melong ukun oblay bun ki brio kila yomadi ka bor jisu bun ki brio kila lailuit na ke mensiam bam kui ladang ngim tur shajan yaw jisu habangi don ke jinge ba bun jait kaya ka ban sejia ya kita ki mensiam bam good ken stang ban senshar yangi ban ngin salong mrau jong kum kita ki bor bam good Henry ya ke jing tur jongi shajanu jisu but ke jing pindam yalade hakama tu jisu but ke jing kongu yaw jisu ka yarap yangi ban lai lu na ke jing sniu kaya ka bala jia na gavinda usol kalong kane shimla tur shajan ya ujisu kadba ulastang ban tamsneng ya ublay kadba ulastang ban le ki kajingkwa la jong ulastang ban jingai na ublay nadu kata ka por ulastang ban jingai na ublay mensiam bam kuit kalastang ban senshariawu bun ki brio hakane ke juk kabam minda ki jingai na ublay but kilang ngop hakati jongo bamen but ude ubamen ude mensiam bam kuit uyalam yaki but uyalam yaki ban le bun gi kamsiniu bun gi brio kilastang ban pet jingai na ujisu bun gi brio kilastang ban sngu salia ban mane ya utrai namar ba kilastang kam kongu ya mensiam bam kuit ban ya mensiam ublay ban gi don kam ban sngu tu ya kane ya ke jimbens le kabadon hapo jongi kalong kade ban roy hapo jongi kadbanang roy ya ke jimbens le hapo jongi nin senang pau da kini ki jinglong jongo ble hapo jongi ke jingkwa ban id ban burom ban map ban yatrilang ladang imdon kane ka mensiam ngin ngop hakati senshar jongo mensiam bam koi bad uyalam pen ban yangi shaga jingjot babon jai lada ka balang jongi kastang banyo i kano ka jingki ka ba persya ya kane mensiam kade na marba don gi brio hapo ka balang bam kongu ya ka bor jongo belai
bam kongu ya ka bor jong men siam Bakhuid lada ki inga sem jongi kamju im ha ka jingkuid bat ka jingyatli kadena marba ngimju kongu ya men siam Bakhuid pinban ngi kongu ya men siam Bakhuid lada ki himmen ki para jongi kim yadeshu para maki ha ka we ka jingmod ka we ka men siam na marba ki kongu ya uta ubawan ban pinpai tiangi ban pinbra yangi banya penyatli ladang im don jingsuk bat ke jingid hapedengi para marjan jongi kadena marba ngimju pintre kam ya ka bor jong men siam Bakhuid pinban ngi kam kongu ya men siam Bakhuid ba pin bisni yangi ba pelong yangi ban tarai suniyo bat pinlong yangi ban kwan yala de shimet bat kum kene ka jinglong kayalam yangi sha ka jingjot ko himmen ko para ha kene ka sngi kadba ngi puson ya ke ni ke tin jong utrai ngi don kam ban pai shala ka jong ga jingim hadu katno ngi sha ya ka men siam u ble ban trai kam ha po jongi ne hato ngi long ki brio ke bakentai ya ka jimpensle ha po jongi ban sha ya u men siam bam kuit ban pensle yangi da ke jimbishni da ke jing tarais niu da ke jimbita da ka jing men siam ban penya bat pendu ya ka jingim chonki ve ngi don kam ban kot kar padi of Jesu ka jing jan badu Jesu ka yarap yangi ban light loid ha ga nega sngi kat bangi ken mau ya ka sngi jingkan tang jong father nginang kin diu ya la deru ya ka jingim jongi sha ka ne ka jimpen sle kat bangi jan bat ka jimpen sle lada de mangi ki lingdo ne ki riniam bat mangi shimet ka yarap yangi ban yale persya ya ubamen man ka por habangi duai man ka por ngi snongu ya uble naga binda ka jimpen sle ka jongo ble bad ngi kin mau ya ka sngi kendang jongi lindo kalongru ka sngi pensle jongo ble ya ki brio ban kindiu ya ki sha ka jinglong jongo ble bat kata ka jing snongu ka yarap yangiru ban uroi ya ka kli jongo bamen Bahat namar habang ya solang bat kilingdo ya solang bat ke jimpen sle jongo belai bat kata ke jimpen sle jongo belai kaba tuit na kilingdo kayarap yangiru ban bretli yalade shaka kijat jongo Jesu ai bau Jesu nang kerku yangi hakani kelik mat bau nam pensle yangiru lemba kene ke jingya shimenda ekamas Bakhuid bat ngiru ngin job halor babun jai ki jing suniu ka ba pinjot ya ka sukka sign bat ka jingyatli jonki inga sem bat ka jingim shime ko Jesu be in kerku kardo yangi ban nyaiti kerpang hakati jome ya ki inga sem jongi kumjuru ya ki himmen gi para ki kon gikti bat kam kerpang rukni duai naga benda Father Nicholas iba snongu iame naga binda ka jingdap kindai snem janga jingkantang lindo ban menam pen roy shushu ya ka jimpen sle daki sap ki pong bat ka jingai badu so jang men siam Bakhuid bangindo pla ban shikri hok yame shakri kuit yame naga binda ka burom jame naga binda ban pinyar ya ka hima ka sima jame hagane ka partei kerku kardo yangi pen gandang ya ki yangi ibai pa ibai dakane ka bor jame ko Jesu Enyaro ya utrai Jesu Christ. Nama Jinam. Amen. Trong nhìn in pla ka jong ke jinget ngangai thau Palei pa dan bor maro konong chau ka beneng bat kendel bat hau Jesus Christ kon mamaroi jungu utrai jungi ya wala po nomen sem Bakhuid ya wala khana kamaria thesati balsha ka bein hopo Pontius Pilatus lasana nayu layab la tabiu layash bayab ha kasni ka balai la pan ki bayab Lakiu shabneng usong shakamon Palei pa dan bor maro nam ta wan pat besar ki im bayab ngangai hawan sem Bakhuid hakabalang Catholic Bakhuid hagas mislok Bakhuid hagas ma ki pop hagas ni pat kada war hagas ni bom chukut amen
Lai spa repusat. Doai ko para bagai jengknya jenga bajung pi kan long bapriang hona kemadu blei kupa badan bor baro ko blei konong sensyar badan buram bad basbon jong kisngi bad ki ayam tokmi isnei ya kekam sakri kebamel ai hanga da kejungi e jong me badaka bor jong kene kejing trua kenya to ya lami kidanut jong wuling do bad jong kirungai bakin don ya kata kejing kongu jong ka kenhon lang brod kabom ino yaw nong sharai lemne kejing sumar jong unong sharai ya ka kenhon lang brod kabaduna dau Kris utrai jungi amen utrai dan rainkat bad pi token tu laki danut tongen ang utrai ublay jungi Dasha kalong basong hog bad kabade kadai ti jingi bad kajing penem yangi haman lakapor bad kajaka banaingu yami ko kan rat ko kpa Bakhuid ko blei badan bor bad bom jukut leng bau trai jingi u Jesus Christ namar da kajing khayu ula pentamai ya kajing long breu barem bada kabasha shitom kajing sha shitom jung ula pendam no yakipop jingi da kejing yap jung na kibayap ulapli ya kalanti sha kejing bom jukut bad da kaba ukiu shami kokpa ulapli wang yaki kerdop ka beneng bad namar kata rengkat bad ka kunhun jong ki angel bad kirukot ngirwai kejing rwai roya me bad ngi pen bana klem sange Bakhuid, Bakhuid utrai Usim don boru blekipan Nengkat berjai kiayana Kajing ya rosana Usana syatram tam Sana
Dasha malong Bakhuid ko try katame jong ka jingkuid baro. Namar kata ngikerpad yami dopen Khuid pan kentang ya kine gijing terwa jungi dag bapa yang mensim jongme kum kamjer halo jongki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi uji sukres hakapor beladi no yu badala kamon sngebha ula pediang ya gijing syasutom ula shim yokpu bad kebaingu yame ula kediayu badulai halag senran uom to shim batabam na kane pibaro namar kane kalong kamet janga ya keba NIT na kebenta chongpi Haka jukurkam enda lalayabam ula shim yakukuri badak baingo biang yame ula ai hala kisenran uam to shim badodi na kane pibaro namar kane kalong kokuri jong kasnam jonga jong gajutang batmai batbom jukut ya keba enpenme na kebenta jongpi bat na kebenta kibabun na kebenta kajengmap ekipop tole ya kane ban kan mau yang a kajing maya jong kajing e Katasim bani ramyuleu bani Namar kata ngi bapen menta ya kajing ya bad kajing me pa jungu ngi terwa hame kotra yukpo jong kajing em bad ya kukuri jong kajing pen em ngi daingu aidem namar melenyew yangi babit ban yang akmat jong me bad ban sakri yame da kebas ngeuret ngi kerpad yame bangi ki bayo benta hakamat bad kasnam ukres ngilong kiba lapanya teli kawai daw men sem Bakhuid Token mau ko traya ka balang jome ka bala priang hasatala ka partay. Pato pensionai ia ka haka jingi rengka badu Francis upava kui jongi Wilbert Marvin Bishop jongi bad baro ki lingdo kam karpang pada Nicholas bereke ke jingdap kindais nem jong jingantang lindo jongi. Token mau lemro ia ki himen ki para shinrang bad kinde ki bala yotia da ka bakermen ia ke jimi pat kun mau ru ki mi ki pa jongi ki himen ki para jungi pada bala klat kumjuru ki bayi batoin jungi barro bala klat na pleng jungi padia baro ki bala klat no haga jingi sune jame to pediang ye ki shaga jing shai ka kamacho me to isune yangi baro ngi kar padi me bareng khat pat kamaria te suti bakui ka kami jungu ple ujoso Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid Francis disease Bakhuid but baro ki recoid ki bala pensna ba ye me pateng la pateng Nilong ki pabit binyo bintalem haga jingim bam jikut pat bangini ro pat pindon borom yame da ukun jamme uji Christ da ulambadu badhau kalong ame blek pa badan bor haga jingalong kawai jongomen sem Bakhuid Baraka baram berkecing yara Junam la junam Amen Kumbalah hukum yang i daw nong penem bat kumbalah hikay ngi daktin blay ngi nod banong Kopa jungi wa habneng kalong Bakhuid kerteng jume kanwan kahima jume kalong kamon jume hab kendau kumba habneng tai ni mata kejumbam jungi kabahala kasni batamap yangi kerengkang jungi
Kumbang Rugima Bigables New Yangi, Radialamingi Sha Gajing Panshoy, Henry Tapalai Yangi Na Gabas New. To Panlai Yangi, Nikarpat Kotrai Na Gajing Snow Baro, Ha Gajing Spon Jungme, to Ajing Suk Jing San Hakisni Jungi, Knangba, Da Gajing Rap Gajing Isne Jome, Ngin Light Parabor Nakapop, Bangin Yo Jingeda, Na Gajing Jenjar Baro, Katba, Ngi Dangap Kmelanti, Ya Gajing Kerman Bakhuid, Bad Gajing Wan Pat Jong Nong Panem Jungi, Uji Sukres. Namar kajumbe kalong Kahima, Kajume Kabor Kapuram, Jinom La Jinom. Kotra Jesu Christ, Meblong Hagi Apostol, Jome, Kajing Suk Ngai Epi, Kajing Suk Junga, Ngai Epi. Wat Pet Yaki Pop Jungi, Henry, Yakajing Jong Kabalang Jongme, Badagajing Spon Jongme, Tahaka Yakajing Suk, Bad Kajing Atalik away, Katkum Kamon Jongme, Mame, Ubimat Basan Shar, Junom La Junom, Amen. Kajing Sukut Rai, Kadan Barabor, Rainkat, Bad P, Rainkat Bad P. Dong in it Ruai, Yakada Kajing Suk, Iwe Ha Iwe Bad, Kajing Suk Bad P. Kunang bro, me magi lagi po kapuje, to siang senayani. Oh kunang bro, me magi lagi po kapuje, to siang senayani. Hak mi ukulang brod jong blay, hak mi ubukin no ekipop jong kepertei. Suk yangi kibala shakot, shak ane gajeng kawai jong ukun lang brod. Go kerat nam shokop teman rumah pok kaying kajenga, and raise on tan jin kamen sem jenga kan setia i. Kamen khus nam khus kan ribet kalam ini shak kajeng imbang jukun. Amen.
do long snam ha ka jungim ka jungi ha ka no ka jungi dan ba ka met pat ka snam ka jungi Kodra Jesu ne ha ka ne ka sngi kapan ba ku jing sngu yemi na ban cha jing khot ka jungi nga ban sakri yemi ban sakri ki pa ki jungi ding ba ka sakrament jong ka jing long ding do Palei try kan rachi ajarang awe nak benta kijingi kijing kerku ki ba mata sei ha kijing em kijunga kat kina ki kendai snam pura ha kijing ai nanti juga bandi yemi ban sakri yemi kaprian ya ka kubor kijungi ha ki pa kijungi Palei try kan rachi ajarang awe nak benta ki pa Kristen jong kan ki paris kijungi nak benta ki rang babalang nak benta ki long kmi ki long pa ki samla ki samhoi ki baro ki bekerjaan yang Palei sebut rai Jesu nak benta ki lingdo badan renggan benga para jobi roshan ka seberat lembanga pai sebelum yang Palei sebut rai Jesu nak benta ki sesar barat khoi Palei sebut rai Jesu nak benta ki promotion promoter ki formation ki junga Palei try kan rat ngai di ki ne baro ki jungu ki jungi ame nang don renggan bengi we pamangi nang la susu bani ki me ban sakre ame Palei try kan rat kerdo ya ki breu ki bapang ki masidom badan apeng ki jungi ki jungja ki jungi em ki jungi pamagi ru ki yo ma di kebor ki jungi bagi yo ki tan ki koi ki jungi ya bagi dan kam ma ki jungi em ki jungi Palei try kan rat sachisin iwan rai la dei hame ni ti la dei hame paman ya rap yang paman kersan yang paman ai boring mana petilan tu yang mana ai ke jung sai ke jung me ha ke jung em jung paman la ke sngi Nakon shabe nasa berpenpau ke jung snungu ya Palei try kan rat ba ulai kanikalat yanga kamtame ke jung khot ke jungu yanga ban sakri yo ya uhi yo Palei bat kumjuru ban sakri ki pai ke jungu lengba kane ka sakrament jong ke jung long leng do ai khoble ri pada jobi ibala ai yanga kanikalat ban terwa ya kane ka mas ke Bakhuid ha kane ka step berkumjur ya pi ki pa Kristen jong ka paris ke jungi jong ka neka snong jungi jong ka neka sentar ke jungi ba pila Kristen yang aman kapor kamtame ba pila wan banduai nak benta junga ha ka neka sngi bat nak ken mauro ba nai ke jung Palei abaro kito ki lengdo ki ba Kristen yang wat da federation don hang ni kumjur ki sister berkhot kajing dan rangkat kajungki kajing aiman simlam kajungki kenapan seluruh kenapan kelanjanga panang la susu ban sakri yo Palei kat kum kata kabor ka ba ula ayanga ku Palei subune pan jobi ya pikirang ba ya pikilong kmi berkum juru ya piki kun samla bat ki have ki baret ai ba Palei trakan rat nang kurku kurdo yangi unang kersian yangi nang ai bor yangi bang nang la susu ban iu hakur kom ka bakrpang to ngenia duai Ko Palei badan bor baro ba im junom ko thmei bad ko jing janai jong ka hok baro to ai ngi kerpat bada ke jing yo benta ha kane ke jing maya ngan la ban le ya ka badei bad ban ya lap ya ka ba shisha knang ba da ki kam bad ki tin chunga ngan la ban terwa ha kirimnge ya ka jing hikai ha ka jing e jongme Dau Chris utrai jungi utrai dan rengkat bat pi Palei badan bor baro unkurku ye pi ukpa badokun badaman sem Bakhuid amen to letsuk I sakri utrai daga jing em babha jong pi Yesu ya Palei Nomor sauspa sapuwe sauspa sapuwe Sakala Sngi
Zin Bakhuid. Kumbag na long pagnikong kung sumintabag para po, Junam Lajnam, Amen. En je raad je draait Jezus Christus. Junam Lajnam, Amen.